hagan igi British Bakhuid tongin Dubai nagabinda kitbok lang nongrum paniga jingko ay jingkia Dubai nagabinda John nagabinda ka jingjatay bam jukut min Sian John B. Hall Elizabeth Gray Hall Suting Sophia Suting Irene Suting Melvin Suting Onik Shabo Laispa Sakula. Laispa Sakula. Tongin songo ya jisu nagabinda ganega Sngi burom jongo Jacob Bakhuid kiba ang Jacob Bakrao emarang dan arngut ki Jacob but ngi bu yaga jing dumu jongi baro lemba ka jinga side lem jongo Jacob Apostol but ngi duwairo nagabinda baro kiba don ki kerteng Jacob ne James bakin yo yaga jing karku lemba ka jinga side lem jongo ha kerteng upa baru kon baru men siem Bakhuid Amen. Ka jinga jongo trai jongi Jesus Christ pat ka jingi jongo blai lem pat ka jinga selok jongo men siem Bakhuid kindon rengka bat pi baro pangi sangish por ban pan map nagabinda ki light jongi baro lemba ka nega Sngi buram jongo Jacob Bakhuid Jisu dampen kan mau yangi ngide bandon ka jingyai ne haga jingyai what happened ki jingyai babun jai what ban kloi ben yapru naga benda ka jingyai bon sin haga jingyem jongi haga jingyale jongi persyai ka pop ngi kongu ya ka pop bar ka tinu blai ka pen kan mau yangi naga benda ka jingi du Chris ngide ben ya ines kem haga jingkoi pat ngide ben yale ya katuma persya ya ka pop ko himen ko para wan ra ki jing tolot babun jongi leseng ngop ha ki pop bun sin ha ka jing sarang jongi ha ka jim bishni jim bitar jongi ha ka jim pihuin jongi bar ka jing bun ki ye ki baro kabat temrao yangi ki karpadi ya jisu ben palai lud yangi bangilong ki kun ke Bakhuid Jisu be eat map yangi ngilang ki batalot bor kindi buram yangi dagas namba kardor ka jame nga palam how blay badan bor baro bade happy ko himen ko param bangalale pop shibun dak jim parkat dakik tin dakikam dak jingle klet dak jingle palad janga dak jingle palad janga dak jingle palad bakra be janga Namar kata ngakarpad ya ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba kiri koi badia pi ko himen ko para benduai naga benta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nisne yangi badan dala map iki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut
Thohdieng Dubai. Ngi Dubai nagabinda baro kijing dumujongi. Ngi Dubai ru nagabinda bara kijingaye kabang idon kam haga jingim jongi. Ngi bu lemba kijingya silem jongo Jacob Bakhuid. Kedua kerpadi piru ben Dubai nagabinda ka Bible Convention of Sngi. Ha pintom kra parish Shillong nadula shai la Sngi. Pakabor jisu nang trekam halor baro. Kihimen ki para kinwan shimenda ha kaneka Bible Convention of Sngi. Koblei badun bor baro bayim junam me ubala lapen kandang yagiso ningkong jongi apostol dagas nam jongu Jacob Bakhuid to ay ngi kerpad ba ya kabalang jame en penskem daga jingiap matir jongu but en pens ngain daga jingeda jongu da utrai jongi uji sukri sukun jame uba im bad sensha rengkat badme hake jingelong kawe jongu min siem Bakhuid uble junam la junam. Amen. Kajing puli na kashiti baar Paulus Bakhuid cheke Kristan hakorin. Ko para ngidon ya kani kaspa hakikiu kendau kenang ban pensyai ya kabor ba kawan na ubli. Om nengi ngila sya penjenjar harkom Henry ngimsyam sngaulanat ngidap na kajing artatin Henry ngimsyam do jingkermen. Ngila sya lebe sya ban ben Henry omsyam la ino ingi. Ngila sya tangon Henry ngimsyam jot linter taj ngikit yakamet jongi ya kajing sya yap jong ujisu kenang ba ya kajing im jong ujisu ru endo penpau hakimet jengi namar katba ngidang im la IT yengi barabor sya kajing yap nakabenta jong ujisu kenang ba endo penpau ya kajing im ujisu ha kadok banyap jengi kumta kajing yap katray hangi kat ba kajing impat happy namar ba ngidon kaju kemensiam jeng jinget kumbala don uta ubalatho ngalanget bat kumta ngalakeren ngiru nginget bat kumta ngikeren namar ngitip ba uta ubalami pen mipat yaw trai jisu en sa pen mipat ingiru rengkat badu jisu bat en sayalam ingi lambat pi hakamat jeng u namar kadai baro nakabenta jengpi ba kumta kumba kajingai e kanang priang syaki babun syu kibriu kandup penroy ya kajingai ngu ha kaburom jong ublei kaktien jong trai Samsi spar punreu, navat fras pa laipo kuntai. In your heart,
utrai undon rengkat bat pim. Kejimpulin aka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kakami kikun usabadi. Kalawan syawu lem bat kikun jangka. Bat da ka bat dem ngon hakama jongu kalakarpat ei nawu. Kumda ulakiliyaka. Ayu pikwa. Kala jubab yabu. To hukum bagini kikun janga arngut kinshong uwe hakamon pat uwe hakadiang jame hakahima jame. Henry ujis ula jubab pimdip ayu pipan. Pila mo bandi ya kakuri bangade bandi. Kila ong hau ngila. Ula ong haki pensadi ya kakuri janga. Henry bansyong syakamon janga bat syakadiang janga kam long hanga banai. Henry kadi nagabinda jong kito kibala mang lupa da upa janga. Habai ki shipo ngut kila yosngo syapangane kila bitar ya kita ki arngo shipara. Kum dau jisu ula kot yaki syau badula ong. Pitip baki nong senshar jongi gentil. Kile don bor halo jonki. But ki bakrao batri jonki. Kile traikli halo jonki. Kamde ban long kumda hapdeng jompi. Henry uno ubakwa ban long ubakrao hapdeng jompi. Ude ban long ushakri jompi. But uno ubakwa ban long ukli du hapdeng jompi. Ude ban long umrau jompi. Kumba ukur no brio shimlawan ba endup syakri ya u. Henry ban syakri pat ban ai ya ka jengim jongu kum ka jing sias pa ya ki babon. Ka gospel jong utrai Singera emigris. Ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang kareke ya kasngi burom jongu Jacob apostol. Ngi ong Jacob bakrao na mardon arngot ki Jacob hapadengi apostol. But uniu Jacob bakrao ula ya mater ausnem sa po Henry edi nakakti jongu usiem Agrippa ha Jerusalem. Henry shua bawin yap mater na hadin ka Pentecost katkum ka history ulalay siya Spain ha Portugal kajan Portugal ulalay iyalap ya ka kubar baba siya kataka jaka kadeg jaka Santiago bad ula perlut ya ka por da kaban ialap ya jisu but kala don bun kinamput ka ongro ka baudang ialap hangdo ka maria teisuti kalawan pau hau ha ka basyong halor uwe u poya paya but kala I mean siem yabu but kaneka jing pau jong maria teisuti hau kalongro ki ong kadba kadandon Jerusalem Kamaria kapau ha Santiago hajan Santiago banai min siem kabamod kamaria te soti kaladon arjaka hakaju kapor kane kalong kawe ke jingaye kababon giri kuidru kelayo pidiang hakaba kila bandon arjaka hakaju kapor kibru kiyo I yeki arjaka kamaria te soti kalawan pau banai min siem ula tre hangdo nakaba yo min siem na kamaria te soti bad bon ki kristan kila bun gibru kila bud ya ka jingyalap jongu Jacob apostol. But hadin pat ula late pai hadin kane ka jingyalap ula late pai bad de hangto ula kelon yap na ka ti jongu Agrippa. Hadin ba ula yap imat katkumga history kinombur kisinran jongu Jacob kila rabiang ya ka metiap jongu
bad kila tep no harut kawai ka duriau bad hadin bun snem way hermit u la lap ia ka jaka patep yawu bad nadu kata ka por lasna kawai ka cathedral hangdo haka kerteng jangu Jacob apostol bad ki briu kila stamben tuit shakata ka jaka kum ka pilgrimage center hadin Rome bad Jerusalem kane kalong ka jaka kawa kongsan haka babun ki pilgrim ki lejingo aduai hakamat ka jingtep jangu Jacob apostol bad nadu kata ka por kala priang ba kum ka pilgrimage center kala yoru ka kerteng Camino de Santiago Camino de Santiago kata ka mut kalindi jongu Jacob apostol kalindi jongu Jacob apostol don ki brio ki bay yait da ka bicycle arspa kilometer ban yait pilgrim shakane ka cathedral baki duai bad ka jing tumo jongi kalong ban roy ha ka jinge kumjuru ban pediang ya kata ka minsiam ban yap mater jongo Jacob apostol ha ka jingim jongkiru ban yang skem ha ka jinge kalam kinrandin ban roy kata ka minsiam ujisu hapo jonki ko himen ko para kadang irake ya Sngi buram jongo Jacob apostol nias ngoru naka gospel minta ka Sngi kumjuru naka jimpule naka shiti jongo Paulus pakusha Korinth kumno ngede ban yaine badu jisu daka jingshisha kekemi jongo Jacob apostol kalawan syau jisu ban pan ya ka kerdan kala pan syuki badu jisu ala ai kuri haba kala pan ya ka syuki ujisu utarwa ya ka kuri badu jisu ong mano pa pan syuki barabor kideki nong sinshar jongi gentil syuki hangne kabamot ki kerdan badon burong bad haba u kam kemi jongo Jacob kalapan ya ka syuki baro shipongod ki apostol kila kunyum persya kila snodam palat balai ki snodam omde na marba ka kemi kalapan kumne bad ki perkat omde ban pan kumne ende na marba kimshim layo lad ban pan shuaya ka ki baro kila kunyum na marba baro ka darngut kila kwa ya ka syuki baro ka darngut ki mud ban pan ya ka syuki henre ka kemi jongo Jacob apostol badi anis kila pan shuaya ki te kila snodom palat kila kunyum henre haba ujisu layo i baro ka darngut ki apostol ki don kaju ka minsiam halor ka jimpan syuki ujisu ong pimde banlong kum ginong senshar jongi gentil kilong ki ba wad ya ka syuki kilong ki ba wad ya ka kerdan bad ujisu ong kinombur jongu kide banlong ki syakri kide banlong ki ba wad kuri omde ba wad syuki henre kide banlong ki ba wad kuri ke jingim kristan ka ba mot ki kristan ki ba wad ya ka kuri ki ba pediang ya ka kuri ki ba trang ya ka kuri but ki ba imda ka kuri kenamba kindup yo syuki automatically ladang ipellut ya ka porjangi ban wad ya ka syuki ningkong ngin kalalong ki kristan bala syakendai ladang ipay saudong jangi what happened ki kristan ki babhatam lese ki ba syakriya ka balang buon ki benta ki ba kit buon ki jingkit kam ki ba kit buon ki kerdan lada killi binia bale pi syakri kumne ki ong ngawashuki shalindat jangka jing syakri jangki ngila benyo i kilabu iya ka syuki ningkong banya ka kuri ladang ipet what happening ki nongyalang babhatam lesengi ong kilong babhatam kilong ki bakaloi ben tre kano ka kam jangga balang hakam hapo kamensiam jangki
ki donru kanega jingkwa ban yo shuki ningom wat mangi ivei pa iveru haba kata ya kata ka jingkwa palat yangi ne don mano batu kelar kata ka jingkwa jongi ngin stang ban kelalang ki buryu bam shakrishu bam ishu ya jisu bam ishu ya kabalang ngilaban yoi bun ginong yalam balang kila sange ban shakri ya kabalang namar ki don kano kana ka jingya per jingmod bad ki para nong tre ngilaban yoi hamalla ki balang ngilaban yoi malla ki balang snong ngilaban yoi malla ki parish ngilaban yoi kum gini ginong yalam ke bala sange shisen don ban tre nagabindaw jisu nagabinda ka balang namar don manure mano bala prasham ban yakinino ka shuki jonki ne kimbadio burom lese kiyong parish priest umbat burom iawu habat hadin baula treshitam ne bakala treshitam ne ki veipat kinong yalam kim shimla burom te namaka tagadaw kiyong kamindo yanyu bangatre kamindo yayu bangatre nagabinda ka balang habakiwe kim burom yanga namar baro mangi ngidon ke mensiam jendil ngidon ke mensiam jendil wan habang ilong kristan giba bajana itam ka mensiam jendil katrekam nakatagada ujisu wangi ki apostol watnum shaya ka mensiam jendil bantre hapo jompi namar kaneke rukom panchuki kade ka jinglong jongi nong senshar jongi jendil ya ki nong bur jongu kres ki nong bur jongu kres ki panayo ki pan kuri kuri motayo kuri mot jingsha shitam jongu Jesu Kres kumbau Jesu la shashitam ngide ban shashitam nagataga daw habang ngayong Camino de Santiago kalindi jongu Jacob kabamud lindi kaba u Jacob ulajid da kaba rakuri kaba u Jesu la tarwa lindi jongu Jacob kabamud kalindi kaba ulara ya karukam ulara ya kuri kahne ka jingsha shitom jongu Kres nagataga daw ulala ban pediyang suk ya ka jinglong matidam ha ka jingim jongu haba ula kerlalang u shakri bajanai haba u kerlalang unong bud bajanai jongu Kres haba u kerlalang u kristan bajanai ula ang ngam kwa shuki ngalas ngohon da ka kuri haka jingim jongi ko himmen ko para kum gi kristan ngide ban ong man ka gelip mat ngatrang iya ka kuri iya ka shuki haba ngi baro haki inga sem jongi kimi ki pa ki kon ki ti ki ngalak kwa kuri iya ka shuki kata ki inga sem kan kalalang ki inga sem basai sotam namar baro ive pa ive kin Yakob markel yang ban shashitom nagabinda ive pat ha kabalang ladang idon nongyalam kumne kabalang kan seizo kloy ka jinget kan roisted but baro ke banget kin Yakob hapateng jongki bandra kuri iya ka shuki ha ka nega sungi buram jongo Jacob apostol ngi duwai nagabinda kane ko Jisu perlong ianga uba kloy ban pedang ya ka kuri ban yad ya ka lindi jonga kuri lindi jonga jingsha shitam ya ka lindi jonga shuki ka kerdan jonga burom henre kerdan jongi shakri Jisu bayin karko kardo yangi pensle yangi lemba ka jingya sailem jongu Jacob apostol yarap yangi banyai ya kanega lindi Camino de Santiago haka jingim jongiru kalindi jongu Jacob apostol kalindi jonga kuri krampa ngilaban kindiu buram iveya iveipat lembaga jinglong shakri jongi en yaro ya utrai Jesu Kres amen. In yang imply ka jingate ka jungi ngangate how play pa badan bor ba ho nang tao ka bening pat ka kendo but how Jesus Christ kun pa marve jungu
utrai jungi ya ubala puna men sim bakui ya ubala kana ka Maria te isoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sana panayawu bala ya pratep yawu ula kia shakibaya kaga Sngi ka balai ula mipad na gibaya ula kiu shabening ushang shakamon uplay upa badun por baro nangta unwan pat ben bishar ikibayim bad gibaya ngangait au ben siem bakui haka balang Catholic bakui haka jingya silok kiri koi haka jingma pop haka jingmi pat kado daka jingim bam jikut amen. Laispa Prabhupada. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba pediang khun hau blai upa badan bor baro to pen koi yang i ko trai da ka baptisma ba penim janga jengsha shitam jangu kun jame knamba hakasngi buram jangu Jacob Bakhuid ya uba melamon ba unlong uba ningkong hapadengi apostol bandi ya ka kuri jangu Chris nginla banterwa hame ya ka jingkinia ka ba me pediang khun dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim Dashisha kalam ka ba shong hok bat ka ba day ka deity jangi bat ka jim penim yangi hamalla ki po malla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar melong unongap lamborot bam jikut ubam ino iala ka jikin hun lamborot henry lempa ki apostol bala kurku mesharai badiada yaka barabor kanamba ensen shar yaka daki tu ki ju ki nong yalam ya ke ba melatung banlong ki nong sharai ki ban yalam yaka ha ka kerteng jongukun jame banamar kata rengat bat ki angel bat ki archangel ki kats em bat ki hima bat baro ki pait balin bat ki bo jonga bening ngi ruai ya ka jing ruai ya ro yame ban ngi pen bana kalam sange
ngiduai ngitrang nagabinda ka jimpen slet mai halo jongi bangilong ki bawat ya ka kuri om ya ka syuki ha ka jingim jongi bangindup yo ka men siam jongo jisu indup yo ka men siam syakri barabor ha ki inga sem jongi ha ka imlang salang jongi dashisha melongo Bakhuid kotrai kata mei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya umen siem jame kum ka jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jongi u Jesu Christ haka por baladi no yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka bai ngo ya me ula kedia ya u badula ai halage sendran u ong tu shim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bai naiti na ka benda jumpi haka ju ke rekomenda lalaya bam ula shimya ka kuri badda ka baingo biang ya me ula ya ka halaki sendran u ong to shim bat to di na kane pi barro na mar kane ka long ka kuri janga snam janga janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jim map ye ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam Kosnam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid ya ke men siam hadim pen Bakhuid pen kia ya ke bapangi bashitam ya da yang inau bamen na ke klam ka jimaya jongka jinge namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeveret ngi karpadia me bangi ke ba yo binda hakamet bat ka snam ukris ngillong ke bela penyat le kawai da umen siem Bakhuid Takin mau katra ya kabalang jame kabala priyang hasatala ka parte bata penjana ya ka ha ka jingit rengkat badu liya uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but baru ki lingdo but ki rinium takin mau lemroi ki himmen ki parashin rang but kinde ki bela yotiya da ka bakermen ya ka jimmi pan badia baru ki bela kalat no ha ka jingis ne jamme to pdiang ye ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi baru ngi karpadia me barengka bat kamaria teisati Bakhuid ka kami jango pale u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid kam karpang u Jacob Bakhuid u France de says Bakhuid bat baru ki rikoi ke bela pensnga ba ye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalim ha jingim bam jekut bat bangini ro bat pendon buram ye me da u konjam me u Jesu Christ Dawu lembadu badhawu kallong hame uble uppa badon bo haka jingelong kave jungumen sem Bakhuid
Baro kaburam bat kajingiaro. Junom la junom. Kokimen kopara tongin Dubai. Bangin dup iyo ekamen siem jongi apostol haka jingim jongiru. Ben kinti buram iya Jisu haka jingim kabaman kapor. Bangin Dubai. Bau Jisu pinkre ingi baro. Balangi mater nagabinda ka jingay. Kopa jangim. Ubang habening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame. Kanman ka hipa jame. Kalong ka mon jame. Hakin daw kumbang habening. To ay yang iminda ka jimbang jangi. Kabahala ka Sngi. Badamap yang ikirang kang jangi. Kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi. Badwat ilam yang isya ka jimpen syoy. Henry te pelai tingi na ka basiniyam. Top light yang ingi karpad ko try na gajing siniyo baro. Haga jing spurn jamme. Tai jing suk jing sign haga Sngi jangi. Kinambada ka jing arap ka jing isne jamme. Ngi light baro bona ka pop. Bad ngi niyo jing edana ka jing jinjar baro. Kadbangi dangap ki milindia ka jing karmen Bakhuid. Bad ka jing wan pa jung nom penim jangi. O Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ meyu bala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi. Henry ya ka jinge janga balang jamme. Bad ha ka jing spoon jamme. Tai haka ya ka jing suk bad ka jinge tali kawai kat kum ka mon jamme. Mame uba im bada basensha. Junom la junom. Ka jing suk utrai kandon. Bada bo ringkad bad pim. Dap daga jing itu Kristo ngin yaing barkalia. Hakumi kun lambro jungo ble. Hakumi bakit naga pop junga parte. Sukito ke bela korcha ga jing kawai jungo kun lambrot.
trai Jesu ngis nongo yame ngi roy yame nagabinda kajingir spoon jame ha kamalap sayangi da uppo na baning da kamet bagas nam jame da ka communion mensia Jesu be ed melatarwa hawo jacob Bakhuid ya ka kuri ba undup ya dia kalendi jame penslayangi bay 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 don bon gi himen gi para ki bashimenda ha kane ka mas Bakhuid ki baraman ka Sngi ya ka kuri ya ka jing shashito ya ka jing jin jar junki ka jing jin jar junki inga sem junki ka jing jin jar ha ki kot ki te junki ka jing sausi babon jai perlong ya ki ne bahro kum ka kuri bagi khloi ben rada ka mons ngoba ban pen khorni me ai bakin perlong ya ka lindi jong ka kuri bakin perlong ya ka lindi jong ka jing shashitam man ka por ha ki inga sem ha ka balang ha ka imlang salang Jesu ba id perlong yang igi syakri bacanai ke jame ha ki ke baro kaba metarwa ha ka jingim jangi kindi buram yang igi ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 tapin koi dia bar ngini ki bapang ki bashitam ai bakata ka kuri baro ka raman gasngi lemba ke jimpang jingshitam kan kala langga jingkar ko ha ka jingim jangi kan kala langga jingkar ko ha ka inga sem jangi kan kala langga jingkar ko ha ka imlang salam baro ko we Jesu ba it pensle ya kini ki khimen ke parabar ke bashim banda ha ka ne ka mas Bakhuid ai more ke hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 Intuwai ke jing tuwai jubilee ni karpadi of Jesu ban penjam pura yang ina ka jim penchitam shipor koppa ubaha baning to ai ba ka jinge ba mela ai hangi ha ukun jamme Jesu Christ u himen jangi pada ka teliding jang ka jingir spoon kan kalang haki donu jangi da umen siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan jang ka hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pen kala dur yangi shagi nonglur linka bamcho shong tai ban bet yegi simbai jonga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu bari ka perte mariang barokawai ha ka jinkame lindi batikana ya ka bening batimai bar ka perte batimai haba enda ya ki bo jongo bammen lavengno ka burom jome kan tingsha in junam ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nud ya ki tia jingkan show habani ai ba kata ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen bar jingsuk jang nong sis pa jangi satala ka parthe shame ko play jangi ubala karku junam kallong ka buram pat ka jingya ro junam amen kopa jangim uba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakendau kumba habening toai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka Sngi badama pingi kering kang jangi kumbangi rungi map ka beles niu yangi padwa dalam yangi shaga jimpen shoy kan rei ta plait yangi na ka basniu play ko Maria ka badap ta ka jinga e utrai dan batha la kar kuya pana pe kende bala kerkuya usopo jompa Jesu ko Maria Bakhuid ko mi jongo blai tuai na kabinda jongi kinumpap minda da ka porga jingi ap jongi amen ka buram abda kun badmen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamini kong kumchu minda da parabo jinom la jinom amen to nginia duwai to yarap yangi ko trai ngi karpat da ka jingya sai lem jangu jo apostol Jacob Bakhuid uba ha ka Sngi buram jangu ngelayo pidiang ek jingai Bakhuid jame da ka jingkamen dau Chris o trai jangim amen o trai undon reng ka batpim
Ngoya ka kali jampi karpa di kejingkarku lembaga jingya sai lem jengu Jacob apostol. To ublay uba pelong iapi ban yang scam haga nongrim ki apostol wen karku karhaya pi lembaga jingya sai badon buram jengu Jacob apostol. But to ublay ubelamon ba en pinres pa iapi daga jingi kahai bat kanuksa jengi apostol un perlang yapi hapo ke jingada jengki ki saki hakamat ki bruyu barro to pinyo ya ka nampateng jangga ribam chukut lemba ka jinge sai jengki to ki ba da ka jingi kai jengki piyo ya ka jing scam jangga jinge amen bat ka jingor ko jongo blai badon bor baro upa badu kon badu mensi yang Bakhuid kan hiar hapi bat kan sa bat pi junom amen ki leisuk ban pen bana ka kubar babha jango try daga jingim ka jampi Isu ya. Aspak dan Yesus Kristus.